Angit pidang kin mau ya ketu kariu kun tei. Kebai ketu Adam li. Kebala ailut ya ke kebakan hadu bau Jesu ulah ya roh ya ka ulah kentiu nan ya ka. Hadu ulah ong ba maka kala ai na ka jingkurdu jongka. Bat bai tai kin tien. Day kala ai na ka jing paho jongka kala ai na ka jingkurdu jongka kala ailut plan. Markus kelong go bakat kat ke basau kue kat ke basau pusau ke keren sepangnya story. Naka jingkerdu, naka jing kim kat jongka. Henry kala doni ka dono ben ai sautrai. Angai du ba pinang ken mai ya kata ke donut ke baki nong Makedonia ni ki pramat juga balang Makedonia ke por ni apostol Paul ki don ken lang mau Paul kemilen tisu ki pramat juga balang po Makedonia ya ke bakin lum ya kata ke jingai na ka manta bikin yarap ki bangit badan kam ya ke jingarap apo Jerusalem ni po katan Judea. Nama rau Paul hapo pet ki pramat apo Makedonia iba ki kam dan kam susuk banda maki man aga jingarap rekine kilale kam no long bakilay lum ni kata ke jingai ki what up deng jong kata ke jing kim kat jongki what up deng jong kata ke jing jongki kilay lum pat kilay ai baru Paul uyaro unam yakin nam hakmat jongki pramat apo ke balang kuren kata kadang mau beli kuat dengan IP. Meliru aku mungkin kisah kebamutan. Ngimdai mungkin ong ngamai mungkin asyik si kakam jong try. Namar ba ngan hap malek kani hap lek katai. Kam tak me mungkin kipor mtai ni suku kempat. Kam dai ngin itu melin kum tak pra bungai. Kin mau ha kita ciba kloi ban ai. Wat hadu kim tingka syuk ya kata kajing kerdo. Utrai kular bo unte buk ya kajing kerku. Bukan hap akan jingim ke jang ajang pi. Tak ada bang kanum nyamsyo. Kanum nyamsyo. Haba keran Jepang jing kerku jang belai subha. Wat yo kem ya jing kerku jang belai baka datang Jepang juga jing yo ya ka pisah ke tingkah ka bakerai. Metang satahan dari kalaban mut ke jing kerku juga jing yo ya juga jing kia. Kumang ini kesengim taling dan kamai ke juga jing kia. Nang tak ke jing yo ya ke jing sup jing san. Nang tak ke jing palai mensim. Nang tak ke jing bit ke jing biang. But kum ta tertel ki babon ki jingkerku. Akan mau sa ngarang ya keren. Bat kowe kalong yeng jing para banget. Long ba ki por ki bala let no men shwa yong ba ni jue shong dukan kan phuk tli dukan sho. Bat ke ki baja long ba bun sing ni poi she yeng damit bat ni mi na yeng men step bat ngim ji ya ki ya ka khmat jong ki khon ba ki pet shaki namar ba anda ba kilawan keliotia anda ba ki kila let chakam kidang thia Tikai ke baja ling bajang ke jingya snow ya ka ktin ke jong utrai haka ba khaddo kila le komno kini kila sacrifice kila itino yang ba ngin ino ya ka to jing song dukan bon telingin song no tangkawai labyang ngin point kamplo shiyeng bat kila rai ya kane bat kila le kane repetitive kai ke baja ngarang siyo ktin naki min hakini ki kindat bena ka ba ki ong komne menta ngai iba ubleu kam kurkuba daga bangi dan tangkawe bani ka bangi dan bonteli daga ba ngiri ri bani ka bangi let kita dibukan daga ba klempoi bani i ki kona ka por bidang pet ubleu la kurku si saya ki kita long gajing kurkuru sikewe pat gomjo atu kan long tang ki mo kan long nam ta jong piru hoi nam ta jong pi ba pet nani ki ba ngap ya kan ka kubor kan ka por paminta Yo jaba pismu tu bakala yang namar kata tukan mau ya kene kebangan ong mentah sebab buah kejingkin mau ya kene ke bangan kuren lanu what I dow ba pihak ban ai sekakam jong utrai tang man yo lat na ka jingkit kle ban sumar sukher ya jingdon kam jing khot jing ka yeng asang anong biang sisin lanu What I daw ba pihak ban ai sekakam jong utrai tang nak benta menyoklat ya jingkit klik ban sumar ban sukher ya ka jingdon kam jingkit khot jing ka yeng what you ong oh nga ban ai sekakam jong utrai nama kata nga masuk menyerap ya pi kit khot jing ka yeng kesen nga what I daw
Waru Paul ukranting sepang juga ni kejinglong hapo Timothy nang basan dekat ke bapra ke buong. Lada uno ru suma sukher jalaki jonghi. Bat kamtam yaki badai halaying. Ulen ya kejingat. Bergutang kata. Bat ulong kam sniu banya ubam nge. Lada jaba manga ngampai ngam kami ya kejingdan kam jeng kayeng. Haray ngai daw bang hapan ai no sa kakam jong try ngan ino ay jin kam jong kayeng ngalalet no ay jingat ban ngan kam sniu shu banyo bam ho ngam persya ya gajing a jong pi sa kakam jong utray tang bang ngam kersaan pat hiru ba penlendet penyarap ya gidi khot jong kayeng tang banyo ban a sa kakam jong try ngam kersaan ya kum kata kan bhash kadai Bapin pan kajing start no try. Kumno pinya benta haki ya kini ki ar benta. Pan jing start no try. Ken mau ya kini kajing sisya. Ong uriu start jong kaktin jong blay. Man bangi lute na ublay. Man bangi to na ublay. Parabor ngi lute no yaladehi. Aning ito no naladehi. Balai namar habang ngilute ya ka beri jong blay ni kang ya ka jingker ku jong blay bikin to sengaw sepi. Desipin ong ngau ti pastor ko pisa. Nang ong pikat ba pimon. Arekin ma ni ko ngam hikay ka basaba na ka jing tho jing ka tin jong blay. Ka tin jong blay ka keren ba ka dengi bingin ai siya ka kam jong utray. Para ba PPI. Siya kam yung try. Ay, di ka nanot ka bukut, di ka nanot ka basngor. Para ka jika poro. Ay, di ka nanot. Diyan ka jing sngongo, ika ba try, lakar kuya pi. Lakalong ka, weneng si po to ay. Larajal, kam na ka jing hikay kum kata, ka jing to, jing kata sumimay. Haray, kan ba si bulan na ngipumli naman ay kata. Ay, kuya kata. Ay, kuya ki jing ay, patruk kam jo. Kan mau baga jing kuya yung try ka up, namta jong pi, ka up, namta. Jong way bako ngo yung katin yung tribe bat ubanget na kajing kulajan. Ho ni mak na kajing kimkat igini kiski por bamenta. Dan na plen jong pi. Nga susun do kata pra banget. Nga kan mawan duai nam ta jong pi. Mangingi duai gi kuminong serai babalang ngi duai nam ta jong pi. Dan na plen jong pi ki bam biang ka kam ka jam. Ki bam yo kam yo jam dan na plen jong pi ki bala ye ka ban yo ye kata ka bai bam bai di bam malakas ngi. Arai kan mau ini ka way. Nala pinget haka ketin ke bam jukala jong utray. Dan ganun ka bam la baru utray. Kibreo haka por jong malaki. Kim tre benget ye kata ketin jong bam kala jong ketin jong utray. Ringam kuah baping bertubut ke jong long jong ki. Pai shu play, kibet shu play. Nasongu si kada ru. Ya gitu ki perawi ki bala ai ketika man ketika diang. Naga menta bikin no ki jing ajeng ki bangin yo ye kata ka jing kersalem ye ki babon ki perawi ki badan kam. Nagamanta bikin yo ekabam ka dia ka jing im ko jongki hakum gini kisium ta tu tran ng kurku ya pi ba ka yeng ka sem jongpi paro tingin lang sutray ka jing tuwa ngis ngongo ya me ko kandrat bi ng por ba mamaya try minya yang ya blay ha ka ne ka klimat ka minta siya ka ne ka jing hikay ka bakren sa pang jong ka jing ai ya ka way na ka sipo na ka jing to jong malaki kibriyo ha ka por jong malaki try bi ngi yo tip minta pa kimat apdeng jong kata gajing namar ki haban se khajna ki ma gajing karat karyam bar habang iti jliyo ba ka daw bar khot ba maki trabi ki mat ini gajing ne gade mar ba blebit maki kin ko try ki la lutino ek ba de jong me kim sim langet akata ka tin ka bam jukla ka jong me ba ne di ka daw kan ba gajing ku ka jong me kin trabi kakang na kabta jumpi langam kwa ba ka jingker khu jami kan khang ngin go try ya ka balang jame ka jaka ba de ka balang jame ki pe ki jakar kum ju lene a blebi ya ka jingker khu jami ban khang no go try ki pe yin ki ba skap ka jing ya ka jingi ka ni ka porom nga kwa ba ka jingker khu jami a try ka bubok aga jing jing hadu banginum nyam shu bangin ka lalong ngin try ki jingker khu shi ki we par tum ko kan rat bi pelak yang ni ya rap amengi mamangia blebi nginum tingkai ya ka jingker khu ba mila ker khu ngi bingin ai kum ka jing ai ngo shame tang na ka daw jong ka jing khum khat tang na ka daw jong ka jing ka bangi ma ni kin duk kan do ka jing darin kat jame ka long lambat ni
Bertemu lagi bakat kerpat kerteng jomai ingko terakhir kasmi. Mudah-mudahan bersibam jikat. Amin.